Hagajinay beteng banyakon persya yaw drugs ki Pulit ka Anti-Narcotics Task Force ANTF hagasitarek urempang arja arpusan kilayo ban kem yaw webrio boswa don kti ban khayi drugs hanaspati gari. Uniu brio balasa kem ude beli thu kerteng kum Manoj Kumar sau penyos nam karta barhagajing toket ki Pulit kilayo ban korup South Lake senduk saban nalor drug heroin ubadan sau puai point 9 gram. Nakaliang ki Pulit kila register case kat kum ke NDPS Act barhagajing toket kalaya cakmat. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya